kano kabalatu em utawi syatu di upang gadon. But haba upang gadonut em kata ka jingpang gadonut kalit syublay. Baga jingtim em kanwan hau tau beriu ubatu kawan ru hau tau beriu ubatiet. Ini tak kena kepon ko aban ong ipi. Nada fi sumubang ban thied ya ka batu sakit kle i mapi. Ngai ko blay fi wait baro ani kapor haga kerteng ke jong Jesus Christ ngadap da ke jesungu yu blay basa jisien pat ani kapor ngayo ban ya kren bat pi naga ktien ke jong blay. Bat ani ke singi nga kwa ban kren ya ke subject na sngo ba ni hapan kren ya ke namar ba new i shisha hapo ke jela ke jong i kamtam ke nong ba ke jong i bakani kala jur hanu kata bakata kalong bagi beriu syuja i gitar nagi yeng kisam joki namar kidon ki beriu ki mishim mendai na mishim kadai ke jingtu balai kitu namar ba kidon kam namar ba drugs la jelai hedu kata bagi don kam ban yo thied inu drugs ban namar ba kiapan thied la kimdap ka pisa kiapan tu bakata em ka wanra sisa ya ka jingbom shong shngan shu haki im lang ka salang ban i ki yeng ki sam ki kali ki motor i ba ki kali ki yeng habar ki shatu ki tiar ki kali ki ba yeng habar ki shatu ki tip ki wufar ki jonki na harung la shatu haki snam ki belait no bat kum ta ki don ki parlok jongar ki shatu ki ter ki bu habar bu juti bu ye ki tang shbakla tiak kala ja na yeng kala ja na phalau balai kalau ngadu kan ni kini kisni ruat kenaru mo dang late school don kiba shimno ni kitu na wat ye kita kiso skor te kabala ima hadu kata ba pertai kelas ni hadu kata te kecikli kalong balai ba kinong tu kisngo bang mantu balai ba kinang yobor bantu kadau kalong ba kidon kinong thied dan bi thu inga ba koi ka por la don ba one day da ga jan bat mi tang koi ga jan re ka jan shibun ba ka ta ga jan am ka dei ka badang ji bala kli u tau breu u tau nong di ong balai pi wara da ki jan ki ji ong em ba kan pun suk pi na ba da sai lupa Henry hadim tip ya kata ba ki di ki jan ki bu tu na sainar badeng ta bagi breu ki thiet na mar balai bagi otat ya kini kitiar katiar bispo jar ki dia tang san sparu ki dia tang yo marga bashutu da kam nandor tani ki dia tat ka bagi kila kenang ba kin yo ya kata ke pisa tang ban yo ai ki dia la ka di balai ki dia namar bagi don ki nong thiet ki subang ban yo ya kata ke batat hari ke singi am kran ya kita ki nong tu ni kita ki nong luti Ndoy kren na ke singi na ka banta ki nong thiet Pitip nem la da thiet ya ka tiar ka bishutu kan ja yu pi ka babel ka don ka jingkai ka bishu kai ba alor ka ta ka banta bading ta kwa ban ong fi ka ni ka por mata bi ya ban sha skor ba ya ka ni ka tim ka jong blai hoy na duai na ka banta kita ki nong tu ro kin kala ka bomot kin i no ki drugs ki junkie kin i no ta ka jingdi basnil ba kin umlin shu bantu naman na kajing tu le shay ka nang he po sa kajing pini abreu ni duai ba ublay ng ta ki re kam kong san nga duai na kabanta jongpi ki bamdi nre ki bathiet ya kita ki tiar ki ba shutu ya kita ki tiar ki bala shuan ra dano ki bala shu titat bat sumubang ru ban thiet habayo kum kita ki jek tiar le se piong sawan ra biang ru la da pio biang te kum ta ladang penslur ya gini kinong tu bat kum ta ubreu kat bu yo men tau tu o de tat bet bagi nong thiet ki kemen na kwa banong ipi gani ka singi mo men ta la da pi thiet ya ka tiar ka batu pi tarai pi yo jing ka khu ka no ka tiar ka bashutu ka de ka tiar ka balatim balada pi shim ya ka tiar ka balatim wala na pithiet makana da kadoro ka jingtim ka runga ka yeng jong pi bagata ka jingtim
kawan ra mdei tang yapi kan wan ra ru iki kon ikti ki jompi kan wara ka jing duk kan wara ka jing kerdo kan wara ka jing iran kala ban wan ra wan ka jing yap ru lada ka tiar ka betu ka don hayeng jompi ring tang kwa ban puli hani ka pon na ka tin ka jong blai lada nga puli na ka tin parang tongan puli sudah tin kasi kasam ru puar kani ka dekat ka ba spoke on what shania haka jing ban ben but what man thala haka jing kini bor la da roy ka spa what bu la ka donot aki tin porang ong ne do not trust in extortion or put vain hope in stolen goods though your riches increase do not set your heart on them pi tin jong lay ong bom long ban bu jingkermen hakata kaspa kabala shutu nani hakata ka tiar ka bi thied da kabala tu manore mano da kabala shuban ben da kabala shu chim jubor na ka yin juno na ka jaga juno lani na ka kali juno na ka plau juno ni ba kinong to kito wa dikstiro imatang ba dai ban shu tu la shu tu la ka tu ba ki break ba thied ki kemen tadi nak tin job lay ka ong ni kapin kan mau ini ada pule kan ke por naga kitab sim kan ke lendong ke ba arpuai ke jorong nang ni dengan kwa ban spin kan mau ngai ni ba udan wis sim botau dus sim ahab usim ahab ulai bang pelat ya kan ke keper ke jong nabot udan kata ka brisok wan ke jong po Jezreel itu khtin ke jong blai bat ukwa pelat kata bat ulai bang ya kata ulalipan Henry umyo unabot umdi ya kata baru lakwa jubor ya kata baru dah sungsi ru adu kata ketengah ju ke Jezebel kala ibu ule sungsi bakala keli boleh tu bo ngakwa ikata keper ke jom nabot bakala gumno da kata ka butto ke jongka ini da kata ka buthala jongka kala likni da kabor yang ni ka keper ke jong unabot kabamut ikalit bantu bet sulit ban bantu ya kata ke keper ban sim da kabor berkai bagini ka Jezebel kale kali ke beriu ke shalak kali ke beriu ke baman kale amno kali ke dekat ke ba spogong batubu armut ki beriu ki kun ubelial akmat jongu batukin saki persya eu daga boong melatim yu blay badi usim pada din kata selesai eu bat pin salen thamau eu ba uniau kai ba kile shisha kumta ki wanra de nong saki lamler saki bet persya yu nabot wong ki ong mai botim yu blay utim usim dan thamau yu klemdan kano ka jing pensyai le ka bula banya dai lim don dan thamau bet andalayap sakni isuk yagata keper but habala shim na jubor habala shuto ini keper ken mau ini kawai ba unabot tu susi ha unabot uktang ga donot uyam u choblay baga jimitar ga jomblay kalawan baga jimitar kawan daga ba kaktin ga jomblay kalawan au shakri jomblay utadu Elijah bat kaktin ga jomblay ka ong ni ka dukhat ka bar huai ong hakami kawan lam ka besniu halor jome bat ngan sar no yame baro phar bangan penduk khot yo ahab bat yo kun chenrang baro yo tau bla set apo bat yo taru bla yo Israel bangan pelongi ka ying jome mung ka ying u Jeroboam ukun nebat kung ka ying jong basha ukun u Aija namar ka jingpan kwa daga ba melapan kwa yang aban bitar ban melapan le pop iki Israel ba siapang ka Jezebel ru utraw la kren udaong kikso kin bam ika Jezebel hajan ka kinton Jezreel barutaw bayap na ki jong wahab ashnong kikso kin bam barutaw bayap halum kisim neng kin bam kani ka ba utray wong
wat ke baja ke ja sha kum ta thik namar bala shuto namar bala shushim da jubor namar bala shule da ba thok da shukor kawan ke jingtim ma ke yeng wahab kawan ke jingtim ha ka khun chenrang ke chu kawan ke jingtim ma ka tanga ke chu ba ke ja sha thik komba ke tien ke jong ble ke kren tring ta kong i pm nei tang ba pyo ba ba shuyo the em pim la ban on ba shuyo kano ka bala to em utaw sha to de upang kan on but habo upang kan donot em kata ke jingpang kan donot ka le chublai ba ka jingtim em kan wan how to brio ubato kawan ru how to brio ubathiet tring ta kan ke pon kwa ban on i pi la da fi sumubang ban thiet ya ka bato sakit kle i mapi ka tin ke jong blai ke thu ingi ru no Joshua ke nong ban nyo ublai ulama ham ba village po Jericho pi job yeng ke tma pim de ban shim e ru em na ka ta shinong henrei namar ka jing lalot utau brio ba kerteng wa Achan ulai kwa bat ulai bang ya ka ba de ban shim de ban to henrei lawan lam ya kata shagayin bola buri ya kata baradin nang talalap no namar kam judan kanu na kapok kabo blay umlap lalap du blay berkai baja namar wan ra ya kata ka tertu hayen kababel ki thu kani galonong kabanyo jong Joshua nut khot ar pu ar ka ong kum tau Joshua lo pha ki brio bat ki lepet shakata ka yeng jan hakmi ru la buri ya kata ha ka yeng jan ju bat ya kata rupa baro hapo jongka tikila shim ya kita pedeng kita ke yeng jan bat kilawan lam ya kiau Joshua bat ikon Israel baro bat kilabu ya kiru akmat utrai tu Joshua bat ki Israel baro lembat u kila shim yu Achan yu konu sera bat kata ka rupa bat kata ka barandi bat kata ka shilkot ke ksiar bat ikon chunang uru bagi kon gentai yaki masidap jamuru bagi kada jamu bagi langbrot jamu bagi ying jan jamu de bat ya baro kat ba udan bagi lawan lam ya u shakatam akor baru Joshua ulong balai me penjari utrar penjari me hagane kesni tigi Israel baro kilain tham ya u dakimau bagi lathang yaki dagading anda kilain tham yaki dakimau kila kenton ru halor joku ka kenton mau ka bakram hado kani kasni kum tau try ula phaino na ka ba shit lep ka jingbitar joku namar katala kerteng ya kata ka jaka ka them akor hado kani kasni them akor kum ka bakor shisha kani tala fi bo ya ka tiar ka bala to aka yeng ka jompi ka yeng jopi kan long ka bala tim piong ngasobang manyo ini ka tiar fitip bet tikna bet na ka diga mobile na diga no ka tiar ka laptop na diga no ka tiar ka pibo aka ying jompi na ne ka phalau ying jompi na fitip tikna ba ka ni ka tiar ka diga bishuto ka ta ka tiar ka long ka jingtim ya phi ba ka ying jompi tadai ta kwa ba dong fi ni ka sni ublay bishar na bot ubishar ka ying jo ubishar ka Jezebel ublay bishar Achan ublay bishar uta ubrio bato bat utau brio bathiet ru ya kata ka balato tadai ta wat kemen ni ka bayo ai wat kemen ni kata ka batak dor namar ka don ka jingtim ha kita kitiar tadai ta ko abro mi fi ni sni na dan mano ki buan bande na bun ktin pi kum ki banget ha ktin ge joblai ka long be wat pediam wat hiet iru wat kemen pilaban thiet na dukan kadon ka dukan li thiet na dukan pilaban thiet na online pilaban thiet na ka jaka ba die yeg tiar henre la da don badi da ka fitip tikna ba ka daibet ka tertu na malawan de tat yaka na fi subang ban thiet filap pediang ye ka jingtim halor ka jingim ka jompi tadai ta ko abon fi ni sni bret yeg tiar na ki ka jompi la da filat thiet bret yeg tiar what I bagan don aka yeng ke jompi but kalaka mo mun do man tagasni la no longa bala wanum thiet sho ye batu
si pim la ban itu shu tau breu ba one day pim la ban le shu tiar pilan ban pra ban jat no le kum no ngam tep dua yo bleru tamba pim de ben bu ya kata tiar kabala tu hari yang ke jong fi yo ba jing tem ke jong blai ke jing shar ke jong blai kan wan lap age yang ke jong fi tin ju blai kal on na do besdang menom tu thou shall not steal menom tu mlei tang man tu and ban thied ru ya kata kabala tu tading tau try un ku yi pi ni ksni bang ngai un ai bor pi una ku yi pi ru kata ba finum su bang su ban thied ka tat da ka ba shu yo da ka ba tu ba fin thied ki ter ki ba dai ki ba khoi ki ter na ki dukan pitep ti kana ba ki ni kim dai ki ter tu ngai kram ne do ka testament ka barim ka dan ru ka testament ka thmai ya ka ba ki dan ki ni ki arngot shikurim wa ananias ka safira kini ru ki de ka jaka ka jumki ki kwa ban ai shu blai tam ki wan da ka ba thop ki ai tang khndiat shau blai bar ki bo ka ba bon da ka ba thop ki shakri ki jong blai ki mut ban tu no ya ka ta ka ba ki la kular ke ka ba jai ki ka babel ki thu ananias lawan uyap no ang tang tai kawan sakani ka tanga ka jo sa phira din makar ka thopum ju kamut panya la ya sunrop la ya so but lang bu nu tanga jong ka bakin bu no ya ka ta ka ba dai ki jong trai hendoi kila buri ya ka ta bat kila mut bantu ya ka ta ka ba dai ki jong trai padang ta ka jing yap ka lap ki tani ta ka ba film dai ta ka testament ka barim wa ka testament ka ba thmai bo ble ustunat ka ba tu wat bo ka ba tu hi ka ba no fi wanum kemen ka ba dwai na ka ta jong phi ni ka sni wanum invite ya ka jing tim ha ka yin ka jong phi ni dwai try ni ka por nga aingu ime ko pa ni ka khubor ka ba me snow na ka ban ta ni ki khon ki jong ne try ni rum ta ka sni ki nom kemen ban yo ka ba tu ni man thied ka ta ka ba tu ni man thied ka ta ka ba tat dor na mar ka dei ka ba tu noi try ni rum ta ka sni min ka khoi ki khon jome kin thied ka ba dei ka ta ka ba khoi dan bawan ban terwa kinum ibang ban thiet ni ban ki le men kne men si ban thiet ya ka ba tat tra ai bor ki kin su thu ba ka ta ka ba tu la da ka don ai ka don ka jingtem kan wana ka ga yin ba ka jingtem kan lap de tang ik make power ki khun ka jingtem kan wan ta ga yin wanum invite ya ka jingtem ma ga yin ding ta kren ha ka tang ga jong jisu ba fidan ru brat na hukum kita man ta he Barangay na doon matagas ni ki AK barok kin jalong tumay. Lamdan show kinong thiet. At tip ti kinaro ba kinong di kinamdan show. Bete kinong to kinamdan show. Ngedway ki kina bisya te aga drugs. Bisya te haw ni uksoy. Try daga borjo ki kimla. Daga borjo me kalong kabala. Isnay pula try. Baga jigim ka jongki. Ka job te try. Tin sa mga kong menom penyap na kini ki penyap ila di. Daga ba ki inject daga bi bam ni daga bi sma daga bi ki penon kam yaw ni ujing yap. Try penimiki. Abi ki mikpar ki kala ka bomot. Kayeng sam kala bomot. Bagi kon japi kin kala ka bomot. Wanong kmilan til ne wanong up ta magi kon kala bomot. Nasungo ki mikpar ki haban kala ka bomot. Hallelujah. Nga duwayan kerkui fi. Bagi yang sembro kawai. Utrayan kerkui ya baro. Hang ni kapor. Mga ngay kinong dansyo unong to. Panong dansyo kinong thiedro. Ya kabato. Haka kertengu Jisu nga pensange. Nado benta. Haka kertengu Jisu. Amen. Amen. Ngay trayan kerkui ihoy. Kaya bangilaban le ngile ngiduway. Bangingay utrahe un. Le ya kabadan kam. Utrayan ya rap ngi. Ngay trayan ya da. Ika. Yang sem ke jong phi un ya da ya ka ye gitar ki jong phi ki badan chabar ki badan phla yeng ko ter tram ya da unum dan chu nong to ban to na sumar bahai ki ter jong phi ru ki khon ki jong phi ru khule shi bon try ko vi ski wala ko vi khule shi bon try blend ta ko bram jo amen